Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Hadin bagi polit kil kem ye ki khot jong keseng king atiar batamai ka National Liberation Council of Nong Kendong balasha kem na rilum jantia lawan ra sha nong ba shlong ha kesngi thoding palatin bisar ki hakashiri kentup ya kawai kelong kemi ka badai ka khot jong National Liberation Council of Nong Kendong NLCN DGP ulai tho ba kadeng kan thai kalakam ba kala armen mentala lai panai andai ondala le tes lalap akam syem lalong setia kumta namar kata ki doktor ki hap ban bat shwa ya ka hospital na kumta ban khmi benia shu DGP ulai tho ba ka jing thuat hadu menta karang ya sakmat ban yo kem ki wai pat ki dekhot ngidang khmi anti ban yo kem shu sakato kan nengut hakis ngi ki ban sawan mat kata kan jia tang hadin bangilayo mantok kit penia yakine kibalai sakem ong DGP oleh tho ba investigating officer bat ka kanhun kidang bun kam banwan ra sa hospital banle ya medical check up bat mantin bisare kine kibalai kem hakashari ya mantahi kejing tokit ka bajanai kampat sedang setia ula benram DGP ulong ba ka tanat polit jong kecela kadang persang banwat penia ya ka NLCN kadon jing dai ne am bat kano ka kan king atia na ka jala na kalan ngampat la ban ong la kadai ka NLCN ki NLCN layok keren bat ki kato kan engut ki khot hana kalan henry ha kano ka kan ya kata ngindang ha banti benia ngin sa persang banwat benia ha kano ka kan ka badai sisa namar ba ka NLCN kadon benta ki kan bangin ha banwat benia lanai kadai ka NSCN lanai kiwai pat ki kanhun pat dia kata ngindang hap banti benia shu DGP ulai tho ba kitanat polit kan pelong ya ka jing tokit ka babnia ya kanai ka kanhun king atiar batamai kadon jing dai ne em par ba Jonas Lamare ubadai nong Traimon singapha ubala syake mahasnem arjar arwai halor ka jing keno ba olapan jing arab na ka NSCN IM bantaw ya ki sengking atiar ka batamai me khalaya ya ba Jonas Lamare ki polit kilkem kat bau dang wan pai na hebron kam jongka NLCN kabadon hadi mapur yang mata ngimpat lap ong laudon keti ne don keti ayai ngimpat lap sabut hanrai ha kejing tokit ladang yok sai ngin seti benia ya kaneru kebanta ngilabu jingmut bha ya kane kebanta namar bau ba Jonas Lamare oleh syakim hadin balwan pai na kecelana kalan la ong DGP